Nga dang pynkhreh ban wanrah ïa katto katne ki jingeh jong ki paidbah jong ka jylla Meghalaya ha ka ïing dorbar thaw aiñ kaban sa wan. Nga ai khublei ïa phi baroh kiba sngewtynnat ban peit ïa kane ka channel, sngewbha ban share, like, subscribe bad sa hait ruh kumjuh. Katkum ki tyllong khubor, u MLA jong ka North Shillong, u Bah Adelbert Nongrum, u la ong ba nga dang pynkhreh ban wanrah ïa katto katne ki jingeh jong ki paidbah jong ka jylla Meghalaya ha ka ïing dorbar thaw aiñ kaban sa wan. Haba kren sha ki nongthoh khubor, u Bah Adelbert u la ong ba ïa ka kaiphod jong ka expert committee halor ka policy buh kyrpang jong ka jylla dei ban ïatai bniah hapoh ka ïing dorbar thaw aiñ, khnang ba ki paidbah kin sngewthuh shai ïa ka jingktah jong ka. U la kdew ruh ïa ki mat kiba ïadei bad ki kot ki sla kum ki Aadhaar card bad kiwei kiwei ki rukom pynïaid, da kaba ong ba bun ki nongshong shnong ki dang sngewthuh bakla jingdonkam bad ki rukom pynshisha. Ka jingpynshai kaba biang na ka sorkar ka long kaba donkam ban lait na ki jingeh ki paidbah. Bah Adelbert u la pynpaw shuh shuh ïa ki jingeh ki longïing kiba sah hajan u pud u sam jong ka Bangladesh, ki kynduh jingeh man ka por, khamtam eh ha kaba ïadei bad ki jingsiew ïa ki khajna. Bad u Bah Adelbert u la ong ba thmu ban wanrah ïa kine ki mat ha ka ïing dorbar thaw aiñ ban pynthikna ba ïa ki jingeh jong ki jaitbynriew kiba shah ktah yn pynbeit lyngba ka jingïakren kaba biang bad ka jingïatreikam ha ka policy. Paralok, sa comment lada phi sngewtynnat bad phim sngewtynnat ruh kumjuh. Ngin sa ïakynduh kawei pat ka video. Khublei shibun.